Tahagani kisngi ngadon ban kren biang igani kitien ke jong play ngan pendap igani ke city ke jong Paul sigino Ephesus bat ngadangit skemba kitu ke jingi kai gi bangala persangkat bala nagaliang jong aban pensyai ngit kanan ke jing isna ke jong play ban yarap ipi ke besngap pinla ban kham sngot hu shu ia ke kitien ke jong play haganong rim ke badai ngan puri biang igani ka Jingim ke Thymmai kabanga ai katang ini ke jingkran ke Jingim ke Thymmai au Khrist ngan puli biang na kalanang ke besan adu dekat ke beningkong terter sigani gam don ke ba bangini kran wala ki don kendiat ki katu ni ke bangakwa ban hagani ke jingkran teringan sepuli ini ke Jingim ke Thymmai na du besdang tolong phi namal kita ki nong bot yo play kum ki khon be en Batu piniat aga jingin kumau Khrist ro ula iet yepi baru lai tino ila dia na kamenta jingi kum ka jing aingo ba ka jing kenya ho play ia ka banlang ka jing iyo ka ba iyo ada ia ka jing klim ba ka jing le jaklia baro dan ia ka jing kwa lalat wat ai ba ban yalap iki apdeng jong pi kum ba ka deken ia ka riu khoi limne ka ba ijli limne ka jing kran biye limne ke jingkran biria ki bambet ke rek hamtam ka ba aingo namar pitip skami ke ni ba wei po wei u ba klim la ni ba le jaklia ba kwa la lot u ba long u ba mani blai thau dan ka benta ge ma Khrist ba blai wat ai ni no ban shukari fi da ke tin thala namar na ga benta ki ni ki jingbitar blai ka wa na ki khon ka jingbam ko nama kata pi wat long ke biya shang lemar ki nama pi la julang meno haga jingdom re meta fi long ke jing shai o trai tu ya ti kum ki khun ke jing shai nama ru so jong ke jing shai long ke jing le ba ka hok ke jing shi sha ba daga batun jo ke e ke bapun sngo ba yo trai batu wer shang lemar ki to ki kambam se so jong ke jingdom re kham tam pin ram yiki nama galong ka ba le ran wat ban e thu i ke ki ba le Gabari breaki ke bro and la penram yiki la penpau de jing shai namar ke bro ya ka la penpau ka long jing shai na ka menta ong tu ke jat me bu yo thia ba tu mi no ke ba yap ti u Khrist un pen shai yame pi ingala puli ya ke kitien ke job play kham jong wala nga nom la kren yiki ni ki namar kala shai pi kam da tan kam me ba ngale Benia rai ngakwa bangan pen I kawai ke ketien shwai ke bangini ya chikamat kita ka dei nagani long besan ke bangala puli mentan nagar khat ke bening kong ter ke baong to long phi namar kata ki nong bot yo play kum ki khon ba it ba to pinia ke jing it ko mo Khrist ro ula it ye phi ula ti no ila din nam ta jangi kum ke jing aingo ba ke jing kina ho play ye ka long ke jing iyo ka ba iyo bi kani ka khat kani ka kitien ka ba koridor ba ha ga jing ya len ti jing baru play le singala ban ong ba ya nagdu khat ba lai du khat ka ba khat sa ngala ban ong nyin job yakini nadu khat ka ba lai du khat ba khat sa la danginang ye ni ka ban kong ka ba pol thong balai kabaling kong wang tulang pin amagata ki nong bot yo play kum ki khon ba e fi kani ka kitien kabaling kong ka bo kuran kamot ladang ilong ki nong bot ki jo play nyim bot brio nyim bot ye ki brio ngi bot yo play wat la ni don kam ki brio wat la ni don kam ki nong lam Hari penlong ya lati papi nombot tangi ki nong elam. Hari fi bot yo play. But fi bot ki nong elam ki papi yo ki don shisha ga jing temu ban bot yo play. But lada fi bot yo play upenan ka mene ketien ba ong kum ki khon ba ye. To pinyat aga jing ye kumbo Khrist ro ula ye dibi. Fi kani ka ketien kadai ka ba
Ni don kaman num fiat stan ngan pen iya fi kan dia. Fi ila dangi dei ki bobot yo play kum ki khon ki be ka dei ngi bangin ya ka jing e kumo krisula e fi kan nong remang ni la dangi buat shisha yo play kan ba ong buat yo play kamat ban shakri yo play haba ong buat kamat malaga sngi mde tang sande malaga sngi ngi buat yo play bara bangi buat yo play ngi de ban tip yakni wi kan nong rem ka ta ka dei bangin ya ha ka jing e ka jo play fi kumbau Jesus Christ ro ula ye yangi on the Bible fi ladangi on ni buat yo play ni on ni shakri yo play ladangi et khu shiki brio bangi de ki khon jo play ladangi kren ni ki brio bangi la shakri la ni la ya better play ladakani ka nongrem kampat don ha ka jingim kalong kumba fi bakla ga kom snot nama ladaka dei ni banong ki nong buat jo play kin mawi kini wi nong rim ni hab ban yad kecing im kabada da kecing i chample ngimla setia ya kaban ya da kumoi pat ngimla setia ya kaban ong da kumoi pat kecing i kadai kaba khamat tam ha kecing ya dan tijing ber play fi uong ne bakadai yang ibania ya kecing i fi gani kecing ya kecing i kamat kumne ngan pen i fi da kabalong kumbagalong fi nda fi buat yo Jesus Christ fi buat yo tribe fi mat ben shakri yo play fi numia aga jaka ga beso fi numia aga jaka ga ba shubiang le ya ombaro ki brio kin shi ro lo de fi ne kin shi kongo lo de fi ne kin shi ye menjerlang ba pi ki ba fi le mde kum ta fi ne kin do shibon ba ki brio ki ban pen sno si shibon ba ki brio ki ban pen mong ni ga do no chofi shibon ba fin igendo igi brio ki ban penu vet igi jingya den ti jopi shibon ba ki brio ki ban sno tholot yipi but kini ki brio kin long ka jingwet igi jingim jopi but kan pen long ifi ba nda haba ki la kren lele igi tien ki bom dai but nda ba pio snow ba ki kren igi tien ki bom dai setia igi jingim jopi ka dung shapo ka pen mong ifi fi do tia do dem ba fi poya ga jaka ga ba fi sngo ko man ongam la ya chikman re wat it klat igni kini ga ba ong fi board yo play fi gran board ga brio bat ka ba ar la da fi board yo play ya be ga jinge fi ubrio ba ya ga jinge da ga ba tip kum ba Khrist ula it yo fi tip utau brio la ne ga ta ga brio ki ba ya ga ba kum ga jinge ka jo play da ga ba tip ba ya kiru u jisu ula it fitip ka wei ka bala ka dai ba finla ban sha finla ban yai sha finla ia ka ban ngan ong ba de kin ba bet finla ban ma ia ki brio baro finum da dane ka to ka jing mong shu po finum da dane to ka jing snosi la da fi osno ki brio ki kran ka bom dai na mar kini ihtien ki ba ki kran ki brio na yo i hakikat to ka ne ka das ni o shisha tenrei ladang isngot kho kum ki khon ki jong play bangin ya be de jing e bat bangin tip bola it yang iswa ka pelong yang ni bangin la ban yen wat apdeng jong ki jaka ki be e jong ki jing kam da dan e ge be e la da fi yang ga jing e jong play ha ga jing sham jong a kam dan ke be e bangin la ban ma kam dan ke be e bangin la ban ya isha kam dan ke be e bangin la ye ka ban mo ye ka ban ye ya lang ban ga ji dei lang ka ba ne la dangi ya ga jing e re ka ba e ka long ba ki priu ki klem ya ga jing e ban na ki klem ya ga jing e pimla satya ka ban le kum lo dei ne ka dang ka ne fi ki ba snap nga ka ni ga par la ka dei ni bangin put yo play ni de ban kin mau ba ka nong rim ka ba kraut ta ma ga jing im jing ka dei bangin e yo play da ka tronot baro ba bangin ya da ka jing e ha ka ta ga rukom ka bangin sha ke ru kan penuet yang ni abangi ya da ka jing e jo play tinga ong fi mentan nga ong fi kum ne nga ong bala da ka dei ni bangin ya da ka jing e
Pinyo iba kini ki jinglong sharo. Mo. Kini ki kam ki barim jong jinglang barim. Kinum de yo lat aga jingim. Fi kini ki jinglong jong do ki jing pun shoy jong do. Kaba klim kaba chaklia ki jing kwa galat. Mo. Kini bar khoy kin mo kinum yo jaga. Ladanga bat mafi. Ngidon shishay ki jing e jong play. Fi da fi pek bang ni. Uong ikini kiktin. Lada fin pulil lot ang niwang. Henry sengabang han pulil nang besan dekat bakat sang. Nabakum ta uong. Tu yang joit me. Tu kia joit me ubayot ya. But tu mino nagi bayaw. Ti ukuris un pensyaya me. Higani kiktin kabang keren na gani kapor. Kadai kabatan kama du kata-kata. Kani kiktin kabang tu kia joit me na kabayot ya. Nama kani ka jing yot ya fi. Kadan pun ba. Kiki kisniyo. Kani ka jing yot ya kabawa su pol thong ni on kia joit me bayot ya. Mi no nagi bayaw. Ukuris un pensyay. Fi teng nidan ki jing yot ya ki bobon. Yot ya ka jing lang do. Yot ya ka jing pensyay jong ka jing kwa brai jong ka ni ka jing. Yot ya ka jing pe ka spa. Yot ya ka jing bon kam. Yot ya ka ta ka jing ma agita ki jing kan oi ki jong saitan. Ya ka jing imji. Ban nga kwa nga nang fi kawai na ki jing yot ya. Ki ba ngayo i kabat kabat jwat ban kursiyo lu i kumbakam ki imat ban kursiyo bon siyan ru utobriyo ki kamat ki kya ki tiyum lara ki jaram layay ukulan kram si kram jing tiya lada umut ban ki ru nama kadan ka jing yot tiya kabat along deep sleep lani kata kabat yot tiya jelang kabat apang kata kadi jing yot tiya aga jing long niam kani ki jing yot tiya fi kapan long ki beriu bakin kinum yo i lu ya kim yo i bakadan ka bakla kis ngau baka piang be pit ngap an ni fi kani ka jing long niam kadai kabangan da pensyai fi kumno ka kelalong haganur kom ki beriu ki kelalong niam sengapa kabanin kom ka jing long niam kadai bagado ka jing shirham ka beshisha yokuris ka yar ka tu ka jing it ka banin kom kawan ka do bat ki klemper khat bagade ka do ka ba overtake lani ka yo chaka ki per khat bagade ka jing san fi ka ta ka ba walit bakla ka maturity ka jing san bat ka jing kelaniam pihak naman pihak baik. Namar ke jing san kanang yalam yung brio bau lang shiso situr baru play bau lang simple bau ngek yo play baru bakanam dan juga iki gawan pangki kadba ke jing long niam kadai ke jing snow biam ke jing long niam kadai ke bau brio umtre yo jing ikai sho no wairu yala diru ula tip sho udang long ne uklem long uklem yo iru iki wei lari si ke jing sang kebudan lakalong kumno nagata ka daw ngakwa panganong ifikani ka baong kijay me ubayot ya hot wat lada ka context jong kani ka kren siya kijing lang barim chi ring nga kantup lang yung kijing kren hakani ka bang aong ifikajing yot ya kibon kibayot ya apo ka jing kwa spa kibayot ya kijing kerbuwa brai jong ni ka pertei kibayot ya ka jing wat ha kijing nang jing start kidan kibayot ya anta kidan kibayot ya agiru kom peru rei ka baka jing yot ya ka bang kwa bang aong ifikani ka jing yot ya ka ba
jong ke jing long niam kani fi ka kalong sneo hadu kata pandakawan kani ka pelong iki brio bakimla ban le ai ru yam namar fi ndakala rung kani kala ibe ka so mi isu iga jing trai ke jong men sim jong play mdan shu ki kamba ki jing pen kia mi isu iga ktien jong play ka batan bor kamdan shu ki jing shat ki jing kemen kamdan shu ki jing ai jong men sim ko kamdan shu ki jing yo i ban ya lap yu jisu baban ya shakri play ban ya mani ki jing mani ka yap karukom ruai ka long tang karukom mani ka long tang karukom teng ni shi yo tia kita ki ai teng ni shi bon ka ma ki kam ne ni shi le jing sang ni shi wan ji sang ni shong ka ma ti ni pun bon ka ma de ni le ki mo ki tna tang ya shakri ni na poi shi to yo i piang ya ka jing long niam long rukom ni klam de ple chi mo de ne ban pen chat la ne ban pen ke joy babang inom yo tia ag jing yo tia jong ni jing long niam ma ni kan pen sneo ya ga jing shakri play ha ga ni pertai sangan si ong fi vin pe bai ki brio ki bang tip you Jesus Khrist mo ong no ki ba ki bai pat ki jai niam fi adu kat no ba ki shirham ki da shau shit na ga men tau Jesus Khrist fi idan ki brio ki ba ngayo i ki tu ki ba money blade how ba play ma ba ki let bread itu blade kat no ki blade right so rock shot ba he ba han ba le ki ngayo i na ka benta ki ndan no le right rain dah ba jing long ni am ka rung agi bangai Kristan pinu iking dan jing snutna ban kren wat yo Jesus Christ sige ba yo naga daga daang ko ba pin snutu bahai gani tagsni bangam ko satya ba ka jing shikri play jing ikan boy sada mangin kalan ni amadien sa to nisnam kadiga bom snutna ngakwa bangan yo i ba jing im jing kipriyo ki bawan shi jing sang ba ka dewen dong ding ke jong play ko me ba ki dewen dong ke jing ro jing mani ka ba shirham ka jing tuai ka ba me ding ka jing kren jing tien ke jong play ka lang powerful ne ka ba don bor ka ba pen ki ki brio ki pai show play kum ta ter ni kwa ba ni i kum ta ha ka jing dei bat ka jing shikri play fi ka ni ka jing ki jot na ka ba yo ti akam dei tang na ki te ki jing le ba bakla arai ki dan jing no ai ki bon de tong ni pe ye gala no ko san ga de khat san de si ga ni pen man ga de ka ktien ka ba ngala ban ong ngala jukre ni ga ni lagi bon sin bat ngan pen ko dang ni mata gisni ngap angin ni puli ni ka ong kum ni to khmi bha te kum no phi ai om kum ki bom stan bre kum ki stat da ka ba sius pa e ga por na ba kini gisni long ki sneo na ba kum ta tu wat long phi ki ba bien ne ki ba shampang ka e ga man jo try ba tu wat long phi ki ba bu ai de ga wan ka ba dan ki jingkin wen and it long ki ba dap do man sim da ka ba yekren parlo agi sam ki jingruai ba kan jaman sim da ka barwai ba ka ba kan o da ga don o jong phi hotrai da ka ba ai ngo ala gisni na mar ki ibaro how play ubo kupa ka kirtan Jesus Christ ubo try jingi da ka ba ko ngo parlo aga jing shepting yo Christ ini kren ni gani dia aga ni por ka bala ai ni 4 minute ai fi gani ka tien ga ba ang to khni ba kum no ya am kum ki bon stan ndai kum stan fi ka jing stan ban ya da ga jing stan gani ha jing shem jonga kani ka ba ang ka jing stan wa kiran shibun ki jing stan kalan ka jing stan ka ha ga purthai ka ba yedei bat ka jing nang jing stan ka jing pule dang de kalan ka jing stan agini sni ka bangi yo i ka de ka jing stan jong ka jing start to prio kadan ka jing stan snaba kadan ka wai ka jing stan ka bangayo i ka ba ka Bible ka kren kata ka de ka jing stan
kaba kenja pertai kenja ksoi ki khat eka in English ke sensual wisdom. Kini ke sensual wisdom pi kerung baha agi beriomata link baha kini ki internet page agi YouTube cumi ngiyo igadan ke jing start kaba kenja ksoi kaba hikai kini ke sensual wisdom kini ka trai palat mentah agi beriomata bat temen berang ba bat kena bat samla bat selang bat kentai bat bersyakri belai bat bom syakri bat barok atrailut kini ke jing start kaba kenja ksoi kenja aurea kenja thala pero but habau ong ni tu khmi ba kum lu ya om kum ke bom start andai kum ke start pi kini ke tien pat ke ba kore nang ni ke jinsha ka kham ye dei snaba bat ke jingwan ke jong tuai kini ke tien ke dei ke jingpan kre ye ki brio ye ke jingwan jong tuai balai ong kum ni ong kum ni Tukhmi bahat ikum novia am kum bam start ane kum start kabanin ko ang da kabasius pa ikapon na bakini isni kilong kibasme fika jing start kajong kibrio ni isni kadai fika jing start kawan de ndahaba ubrio uya kandu shibon ki ike jingim kasapun start yo kawai nda pila poi gerta kabala khamrang ba kham temen Katuk karukom perkat kalai per. Di namar nabipet bahau ang dakabasius pa igapor. Nabagis ni kilong gabasniyo. Kani ko ang sius pa igapor kamot mangihap ang siyaw ka doar ka barem. Nakabanta ka por. Barang sa ang ini kikitin wang nabagum tato wang no naba tangan pulin nabagum tato lang gababit harigi besyempang kaigaman ka jong try. Fika ni ka ketian nang ni ka bawa ang kadai ka badon kami fi bangan penkin mau biang nang ni kani ka ketian bang sius pa ika por kadai ka badon ka. Fi ladangim nang ban sius pa ika por gini sungi. Kan kelumar not gajing impre. Pinum po isin sunur. Pinijisang pinumlap, pintuai pinumlap, pinpure Bible pinumlap, pinpendap kam pinumlap, pis polisi ka jaka ka ban kelumar. Nama pimia da gajing start. Piklam nang ban snut hu baga por ka dega bakodor. Ngakren shuai ka por jangi ka bangi don ka mani ka pertai bangi lijisang bani syakri o play ban pet lagi khon kiti ka yengsan. Idan ki pergi bam dan por. Pergi kelalong ki babi. Tersyukur mentangan orang itu. Lada kikmi kipagi deh ke bebek cing start ke bebek ke kam ke jam. Nang tak kidong kikon ke beret ki ki nang terai. But ngani tu pipi terai kata ke deh jingya ke jing start. Kata ke deh jingya lepas ke jing tu. Ya dia tu start kan tapi pikir lebih. Nama lada kikon pipi ha bahkan raise up ke nang terai. Lada ke deh ban penek pensang ke nang terai kikon jopi. Tempat deh hiru ini okon. Ngakeren kam khor kata. Kumlo video brio ada pimpat dan pore ki khon. Nama ki khon ka pa gidang re gidan kam palat ya caring ya attention gidan kam. Padai nak kata tahu nga. Keren nak ni ke jaka ba pin song tho. Yang ni ke jing shisha. Ba ke jing sius pa ke por. Kalau ka badan kam. But wang ni nama kum ta tu long ke ba bi regi ba shampang ke ke mon jong tho. Kani ko wai pat ka wang ko nga rawi fi ka dai. Nda ba piyo iba ka por ke jong pi bleu la ai. Hakarta ka badang biang. But wala yo thia ko mo ka por. Syakri pa hayo blay. Habaw blay udang ai lat fi menta. Kadai ka por ka ba pidai ban sius pa ban ken ko. Fi u Moses burwai ka sam ka khandai ho. Ala ngam ba kala ni khat ba shadien do. Wang ini gikten. Wang to hikai ni banyo yagi sngi jangi. Bakum taan penyo angi yaga tono jangi jing stan. Fi ikata de jing long ko shisha buang ni sius pa iga por. Kabamut ba ni hap ban snot ho bangi kartaj ni hap ban pendap yaga jing khat jong play. Ngim de ban shu ya bit kum to ban shu lap meal ban shu
mo si sang si seperkat pat bangan selek kawai ke por ngan se sekri ko kata ka ding bopak la but nang ta de uong hang ni ko mi snga bawa to wat long pi ki bobu ai de ka wai ha ga ba dan ke jingkin men ande to long pi ki betap da men se pi kan ni de khat kalom ko wai ni de khat ki ba ngayo snow atu bang sedang sekri yo play but dan ki priu ki ba paklai ni ngan pun shai fi kan dia ki ba ong ba la dau priu ula pediang yo jisu unge yo men se mo ko tu priu la yo ye ke jing trai ki jong play ko pa play ko problem se mo ko pi ya ke jing shisha ka jing pen emi ki priu ba dai da ke jing ta ka jong play ye ke jing slok ni ke jing kra ni ke jing ja ki ba fer fi kini kani ka jing ta yo priu ko nang ta Henry ka jing pen kendo ko wano men se mo ko but they mo ubochan sharp itu ki priu den bila ka ba mo fi ki dan ka manyo i jing pen baptist au men se mo ko na ka daw ka ni ka ba ang long fi ki ba dap do men se mo ko ka dan ka mo jing yai pen dap na ka por si ka por na mang ngim biang ngim la ba dem ka jing ko be shaba na men se mo ko cha ba but na twai na ta ka sni bo blame na fi ka jing start mà vinh sốt hộ bản loạn bản long như là đi cái biểu mà cái bật đập đầu mình xem mà khỏi cái này cái tiền của bọn tôi vật long phi cái bộ ai để có anh những cái bật cái chính cái này hay là tôi long phi cái bật đập đầu mình xem phi cái này cái tiền cái là cái sibuan bahai cái biểu cái bật hay makin sốt hộ badan kami cái biểu cái đây mình yọ bật đập là này yọ bật yang yọ mình xem mà khỏi cho lại bat baniai pendap na ka pos ka be do kata bo so po wan ra ni ka po do no bo ai o to long phi ki bo ai de ka wan aga ba ka don ki jin kin wen de to long phi ki ba dap do si fi ka ni ka tien ka pen I ka jin shisha ba o bri o fi daula po isu ka jin bo ai de ka wan de ka kia ka jin long jo u ka change lo ba bet you brio bom ju kenen brio bole rai brio the one min met but la boy the vision kai lang pin the thai lu bo bon kete the shai bo the pangal step in the grand shule ai song ai kren skin tin balai namar u brio bo bo ai te ga wan kapin kala lu de ji but wa so pol wan ra de ga ju ka tin shigi brio ba tap do min sim ko ke de ga wan ga ba kan cha min sim bala da ki di igni ga so wan ama ngai ga ni ga wan ka ba kren shapang uman si ma ko kan pen ka lai ga jing in joki kan pen ka la ta ga de ga don ka ma do ka ta kan pen ka la na mar balai uong me da ga ba kren parro ga sam ga jing lwa ga jam sim da ga barwai ga ba kan o da ga don o jopi ho trai da ga ba ai o la ga sina mar ki ke baro ha u play u pa ka kutang Jesus Khrist u trai jini da ka be ko ngo parlo ha ga jing shakti ni o Khrist pi da da pin puli lot ye ni baro ko pi u I ba ha ba ong ne ya da ga jing bread no jing lam bre ke joint na ga be yo thia nang ta de ong pet ba gum no fi ai nang ta de ong igni kitin da ga siu spa I ga por pi ni kitin mo siu spa I ga por kam da tri kam e ki kna sabla regani ka kham tri kam ngi bal khamrang ba ni hab ken mala gsni ni hab ban pet ye ga jing jini mala gsni bat na ko agani ga por ba pin snot ho igni ba ndangila rang ba ni hab ban perkhat sakat no ngi nang yo alat ban shukri bat ka sapun long ngi bangin kham start ye ga bangin kham le ba ha ga kam chop le te fi I ye ga ni ba nganam kren jorong ye ga ni namar bun ba fila yo asngau ye ga ni nge ten rei ban long ki badap do men sim kan pen kot fi da ta ki ka dei da ka ba fi ye kren parlok malag singi de sa de jing ruai da ka ba money play daga jinkan o daga dono jopi daga ba aingo pi gane ga daga jinglong ka ba pen pao ba ni don ru ko daga jing e parlo
ka jing ko ngo parok ka jing shep te ni was fikini ki jing no ki pen pao bangi te ki priyo ki batap do man se bangi ya ki jing ni bread ki jing long parem nang ta de ngi ye ke jai nang ka ka jing kan oi ki bobon nang ta de ka bobon nang ta ngi nang bani ai te ki jing start da ka bangi nang ban sius pai ko por ba da bangi nang bani ai da do man se ko ne di play ko ko vi play shi ko try agani ko por playing a try ni ko priyo paro be yos now I can nan ka jing shai habang ye pet agani ki shiti bat na dan ngai ru ken try baga jing em chung ni priyo paro kini o mal ga jing ko khu no ki patap do man sim ko ga jing em chung ka ken ga dong chi sum try amen bat amen